Hello baro, welcome back sa kanila channel ko jonga. Di kita ki ba thamai nga kateng I me ba maulong, but hakane kam vlog ka bam tas ni. Man pen EP kumno bangin shet yo jumba mapla na ri Europe tao de lasagna. Man pen EP ki ingredients ki bangin pendon kam, but mjuri ka recipe kumno bangin da. Stay tuned everyone. Te per log ki ingredients ki bangin kam ki de upiat. Some lasagna sheets. Tinggi dan kam ka red sauce, ka white sauce, ka cheese, some minced beef, ne dot shan masi, but some bell peppers. Ki jukhot ka casserole dish ni ngam tip sha Béchamel ki jukhot kai te menta ngin bu ya kini ka do shan hang ne tingin sabu bagi sheets ngin pen EP kuno bangin la